Ibro session part dan nomor ba kibun baha kiba kali bat kiba komen ki video adu ti por bat hadu mentar gidang kali hi te nam taban edit mo edit ka registration ke bakala kerteng ne yo pandap ka language ne ka PWD candidate ne kami choose ne kom terter te kumnu ban edit mo te kiba apply thamai ba de ngala bong ba kalas dit kala kun adu santarik te phinom yo shu gidang don kiba komen shu adu mentaru te klam page ye video berikut la ada bu katarik bakalas dek kadu kata-kata te kelas dek gesan ada kut te sedang ye edit application option ki ai nadu nriu tarik kadu pratarik ada batai nadu kesni ba ki ai portang lai sgi te pi bakala kerteng kemi ne kerteng kpan ne pi bakala bidon gi bakala po registration pi bakala kadur ne pi bakala ka sign ne signature ne pi laban edit kin ai tang shisin hi dala submit la kut pi myo show te la dana pi kibam tip kumno ban edit i kita kerteng gijing makala te ngan pen i hakne ka video menta kemau ka alas dit kelakut te tas tang ban edit hi gijing bakala gijong pi te ngadap ong ba kibom sim khasi don gi ba komen ka video ba bele ni ni nambe khliang yumyo ban apply ngadap ong ba kibom sim khasi rapide nambe khliaru phinam yo ban apply na apply kan thobe no post available khamdon ki post marba khlam sim khasi kanam ban ire ka post wala pide nambe khaliaro kemun ba ki CBSE ki NIOS ki UA ki badai ki bomdon ka subject khasi class 10 phinom yo ban apply tenang ne sakmat mut kabalat campus office ke badai jong kan ka GDS mun ba phinom yo shu ban apply te ban edit to phila kumno phiap yat nang ne phiap lek hakne ko website GDS online kan ma ban lek hakne ko website India Post GDS online.gov.in ndala de pangtu phila ban lek lagi ne option nang tu tongan peni nang ne phila ban yang tu pa phile jaga stage 2 apply online ndala klik na stage 2 phinyo ba edit application aina stage 2 kan mi edit application tela mi edit application desa edit ya application klik edit application te kan sami kane kan mau napok mobile phone hi nga peni phi kane naladap nang tu ngatrai phi kan mau hi registration jong phi te phya pandap yu registration jong phi hangne ma phin yo login bade ma gidon gi bomti ban login ro kama phya blai ja ka India Post GDS online.gov.in ten ladap nang tu bade klik ka stage 2 la klik stage 2 ka sawan na kane edit application lawan edit application te kan edit application edit form te ngi pe po hadu kan no la ban edit dengan supun i kane ngamla are ban pen i lut hadu baro ta ta hangne bade phya pandap yu registration jong phi te ada pandap hiron kam OTP mobile number te kam tatar dengan supun i be direct ka bala ngala de login mo ana pen i re number ba registration number supun i be direct number ba kan sha delete ke video te ngatrai pinang hi ban pandap yu registration number jong phi idon number ada apply gino ba yu registration number dengan pandap hang tu te kenapa anda phila pandap yu registration number jong phi ada pandap registration number klami kumne te phin yo yu enter OTP unpoi hulung ba number phone jong phi ba phila pandap dan phi pandap se une enter text T2HRE hangne ka box ada pandap sa submit kan sa poi beda ka registration link ka jong phi tenda phila submit kan sa one kumne registration number application number mta ter faras mars name te kum kane bla space kum tuk mudba phila ban edit chubi bakala phin pandap yang gawe kane bla don kerteng tu phinom la shu ban edit dan ka date of birth phinang la ban edit ka gender phinang la ban edit community phila ban edit circle in which secondary po kane phinang la ban edit katu koran he ka circle de mekhalia la biang year of passing nang la ban edit ada harambar klam atre ta phila ban ada phiklam pat at phap at biang phikwa banat at are you person with disability phinang la ban at la phikam kan mau ban choose to kapor language studied phin kan mau ban choose to kapor phila ban choose biang hangne whether employed unemployed phikam kan mau to kapor phila ban at biang NOC and kadur phikwa ban upload biang session phinang la ban upload biang signature phinang la ban upload biang te kane kade tang ba supen i te sakan mau la dap submit tengah nganom don jing bakai era dengan submit re te phi pin pandap tang tu te next ye katu bade pin sape hi ma phi hadu kan no ka sha ban edit ngam tharai re bakan sha biang ban jit igisnong ne ki kata ka jing jit ku jong phi ngam kana shu bagan sha
te nomor klaim ya shu klaim pendap te saprasang imapi ki babakala submit dan saya sakmat te sapej pada kadon da kasya nam sya shu ban edit biang ki number of post and ban choose biang te la kasya te ka biang la kom sya ngon ba la kut tang hakane ka registration hi sya ban edit lan yang ta kanom sya shu te tangkan ki jing batang ngai pla nang hi ban login la nang ban penbe ki jing bakla submit nang me sakmat pada phya ban page ma phi ka long nam long shu ban edit iki preferences da long shu ngun ba phya hun no e ka ba phya da jit da long te ka ba nam ta jung phi pin sa jit thmai biang adam long la kut etang nei khulish bun